Hadin bagi pajba anak kathany raj kerdem kila penpau ya ka jing persya halor ka jing temu jong sorkar banbu ya ka jaka the nyut lane ka marten ha ka shnong maulawai ka badon se kathany kerdem ka bahap apok ka raj kerdem jong ka khairim simship ki nong ilam jong ka riphoi dorbar ki bakantup ya presiden uba RB Shadab badu secretary uba GS Shadab kila penpau ya ka jing persya ya ka ne ka jing temu jong ka sorkar banbu ya ka te ka marten da ka bong ru ba ka riphoi dorbar ka ay ka jing kersian ya ki pajba ki bala penpau ya ka jing persya halor ka jing temu jong sorkar banwanbu ya ka te ka marten ha po ka shnong maulawai ni la dep bansyong perkat ha ka senam ke bala dep ya ka jing temu jong ka sorkar ka ba kala temu mencua banwanra ya ka ne ka marten hang te ha live holdingan ka wei na gi shnong gi badon hajan mau hati bat langba ka tu ka jing temu jong sorkar ha ka tu senam ar hajar arpuwei nagaliang jong ka dari bodor bar ngila penpau ka jing persya mangila tho ru ka siti syang sorkar badalele kari bodor bar kamsya ya kaneka jing temu jong ka sorkar banwanra ya kaneka marten angkai hal lain budinga tingiu ipat samanta hapo gini kisni ka ba ka right madan kerdem ia persya nak benta ka jing temu jong sorkar ya kene ka ju ka projek te ka balongo golong ba ni hagas nam ka bala dep ni la tho daga ni la pentip ba ni persya le menta ka senam ka wan dia de hak bayade bat kane ka jing persya jong kitu kinong sonong jong ka right madan kerdem bat ki ba marjan hang tu hak jing ede ba ka jing wan jong marten kalong ka ba ni kum ka di bodor bar ni persyan bat hak ba bun ki benta hak bayade bat kane ka jaka ka riboy dorbar hi barbor kayeng na kabanta jong nong sosnong hi jong karibo district tenalor ka ba nilatip ya ka jingmu jong ka gomen banwanra ya kani ka bret nyut akawe ni ka ribo district nengkong halai podingan ila persya ila pa ki jingpo tematang yu isa sakawe pade bat kata kalong hamaulwai ka bade haraj madan kerdem ya kum kadap bat kum gejing snow kum kinong yalam jong ka riboy borok kowe ngiru ni persya ai gane kejing temu jong ka sorkar banwanra ya gane kejika bret nyut hangtai hamaulwai hakerdem ni don rikat bat paipa tiba persya bat ni khme lenti ba sorkar kan sngap kan snow ya ka ai ka ba paipa snow bat kejuk kapur ngidon panong na garibo do ba balalada kata kejingwat jaka na wei sewei bat yo I bagi pek mat masya garibo district ni penpau ya kejing bom sgo tenat ya gane ka jingpek jong government hakabayde ban wanra ya gibakum kini siapo ribo district bat ni sgo day ban ai jingmut sel government balai ba kam perkhat ban de sistem jo batmai hakaban dom ya kini ki jabok jeban bami nasor sulong hak jakaban wat ya jaka